ka Jingiathuhkhana shaphang ka Jingrwai crown nam ngala Kut Jingmut ban bod yo Jisu kani kadai ka Jingrwai shim sim jong wei Martyr upana kirilom ke jala Meghalaya ki Jingrwai shim sim ki de kita ki Jingrwai ki bala kyrsoi na ki dohnud hi ki brew jong U Blei haka snem khat khandai spa sau khat khandai spa san ka revival ka bakraw kala wanja bat kala sari ka Wales bat ki resep ngi jong ka perthei ka ne kala penki ye ki missionary ban wan ya lap ye ka gospel Jisu Christ sha kiri lom be I jongi ki missionary kila mi na shiliang duriau ban pen sepriang ye ka khubor jong ka jingi ka jingsung bat ka jingkermen ka baha U Christ Jisu sha kiri lom ka than shatai lam mi ngi kari India hakini ki than men shua bon na ki priu dei ki barang sadum bat ro ye ki belatip kum kita ki riu krai kle kumta ki ne ki missionary ki lamat ye ka rai dam naba omshem lap diang yaki haka jingyalam bastat jong U Blei kini ki missionary ki lala ban penrung ya U Jisu ha wei U briu bekerteng U nokseng kumjoro haka lok bat ki arngut ki khon jong U nokseng bat ka yeng ka sem kila kloy ban no shadin ye ki baro ki chinget berim bat shim sendon ye karai ban bot tang ye U Jisu kani ka jing priang jong nokseng ye ka gospel kala bena keleng ka shnong ka thau kani kala penbitar ye nokma ubalong ukli ka sinshar kadar ha kitan rilom karo ulo hukum ya baro kinong shong shnong ban ya lumlang ban kali batokin halor kene hangta ka jing ya lumlang upaj ba unokma ulakot nangkong ya ka yeng unokseng ka yeng ka bala pediang ya U Jisu ban no ya kata ka jinget khla hakmat ka dor barhi lem kumta kin mat ya ka jingsha pensitom kadba unokseng kalok bat arngut ki khun shinrang jong U kidang yeng hakmat ka dorbar kum kinong kam bomman haka jing penki umen sem bakhoj uta ubriu ubalong usok nangkong ka jingai kristan hangtahi kilami ki kantin ki balong ki Jingrwai crown nam hado menta ruai lep kiu ga jingdom unokma ha kata ka jingbom no unokseng ya ka jinget khla unokma ul hukum ye ki nong bat renti jong U ban siat ye ki arngun ki khon jong unokseng kat bakita ki arngut ki khon shinrang jong unokseng kidang kerthat yam pat kasnam ka balangkin hamadan nokma ul ong biang ko nokseng hatu menta men no ya ka jinget khla jong me meladu no ya ki arngut ki khon jong me menta men du saya ka lok jong me lam da me kala
Une U jong U Blei kat bau doang jing hang ta apdeng jong upai lang ubabun ular wai se kiniki kentin sa nam. Nok ma menta ula yeng senda unok sing. Hake jing dom ke jing bitar ula pa ban som bat siat saya ka lok nok sing. Bat kala kelon kala lengkin hamadan. Ki kon ula do ka lok ula do naka benta ke jing ngej jong yo Jisu Kris. Menta hake sin ka bakado ong unokma. Nganai lat yeme pan lenno yala ka jingge jome bat bamen yo im atmir jong ka jingyam nokseng ula pe yo nokma markman bat lorwai ban ya kani ka jingrwai ka bakado jong lasiat yo nokseng daki knam benem bat ula kelon yam hangta kasnam ki Martyr deu sembai jong ka balam kata ka jingyam Martyr jong nokseng bat ka yeng ka sim jong kam shem lalong le no ai ka wanja ka kamba hakata ka shnong uta uju unokma uba hukum ban penyap yau nokseng bat ka yeng gasem jong Henry menta la penki yau neu nokma da ka jinge jong nokseng kala pen perkhat yu kala pen lengo yu balai bau neu briu ka yeng gasem jong ki kloi ban yam no naka benta jong to briu uba im shejngai ba uta Jisu uba kim juyo I menoro kadai bandon ka bor ka bapla kata ka jingej ka bakata ka yeng jong nokseng kamat kumta ula ong halade ngaru ngakwa ban man ya kata ka juk ka jingej kane kala pelong yu ban plahi shisendon ya ka jingej jong bat ula penbena ngaru ngalong ujong ukris haba urayat ulayo sngew ya kata ka jingpla na ka shentul jong unok mahi ka shinong barok ka weihi kala pediang yo Jisu kum utrai bat unong penim jongki